jing thang yau siem hadin ka jing khlat no na sla pathai kade ka rukom le niam le rukom kabla le na do kulong kuma bat kani ka jing le niam kade ka bakit jing mut bha hadu kata kata bawat ki pat ba le ki spa ngot bat ki hajar ngot ki tuat banit sakhi yakom kane ka jing le niam le rukom hadin khandai snam ki pat ba ki la yo man sakhi biang yakom kane ka jing le niam le rukom ka ba I shong kun bha kasngi balang jong ka santrek upnai nai weng aja persan kalong kasngi sa kan mau ya ki khon ki hajar jong ka hima sora bat kum jo ru hi ya ka jaj ben riu hin yo trap hin yo skum baro ko weng ha ka ba kade kasngi khat do ban pin don burom ya ka met basa jong upaiem freeman sing sim usiem ka hima sora ha ketiga sini lasdang ya ka jingle nyam le rukom na ka yeng sa jong usiem ka badan hasora ha ka performance step ya ka ne ka program lapnya daki persakur jong usiem bala khlat no but ya ka duwai ka phirat lale da utmen usan ubadei na ka kursiem hadin kane lara no ya ka met jong upaiem da ka batap ya ka ha ka lingkhason ka balong kum ka krong ban kit no sha ka manan chnong ban le burom pat ba ka lingkhason ka long ka krong ka bakir pang ka badon lai benta kata ka lingkhason ka bade ka jaka bala pinthia ya ka met jong usim ka balong kham shopo buat pat saka tabut ka bashi o shrong pin internet kham hajrong bat ha clear ya pat ka don ka shandua ka bala pin wandor internet da kajan kumban shibatai khendiat kasien bakhado ha kabala don kajing thang don buram yakamet kabasa jong usim sora kolong house nam 6000 khandai spa arphundrio ha kaba la thang yakamet jong usim roba singh da usim joymanik badai nadu kate kapor om shamla yola chu banthang yakamet jong kisim ke blashimti ya ka sinchar ka khadar hapo ka hima da kilong sim ki babot ban shimti pat ya ka longkor long sim halor ka nongrem bakimla ban beitingka ban pin khoj ya ka basa kat kum kanyam ka rukom bat ka riti ka dostor balabo bat seng da kilong sim bat ka hima nado min barim Henry, haba usiem freeman sing siem ula klat kendet no haklai pray trik benai risa arjapsan usiem khna jong ka hima kata umaram dor siem ringkat bat ki bakrau batri jong ka hima kilashim ya ka rai rangba da ka we ka jingmut banlet niam ya ka basa jong usiem freeman sing siem katkum kata ka burom bat ka rukom ba usiem ude ben yo bat ka long hadien khandai snam bengila yo biang pat ya kane ka jingle niam le rukom ha ka ba usiem maram dor ula thang ya ka basa jong usiem freeman sing siem hashwa bon yo ya ka long siem bapura jong ka hima ha ka jingle niam le burom ha ka yang sa jong upaiem ka balale ha ka performance step la yoru ya ka jingkren na ka korwa lang renta thiang bat kum juru na ka kursiem Shushu latap ya kalama jong kahima sora do umentri nongrum bat ki bakrau batri bat hadin kata lara ya kamet ha kaling khasan lanang pinchong kun shushu ya katika snile burom ya upaiem da kabara ya kamet jong u shaka opes jong kahima sora kum kadak banle burom khadu ya upaiem ubala senchar met bat mensim da kabor ka jing start ka jing tibet pat ka jing long nong yalam ya ka hima sora baro ka we hadien balami na ko office jong ka hima sora haringkat ka jing bot renti da ki pat ba babon belien larano ya ka met upaiem sha ka madan chnong marai ka phon ha ka ba hang ni kladon ka program ka ba ishong kun bha hadu kata banle buram khadu yau sim ha kane ka program usong konor ude uba well born benut but ubade uba kraw le new executive member balayoru ya ka jingkren no rang ba shnong jong ka pedeng shnong sora nangta bot sa ka jingkren no khon jong usim freeman sing sim uba norbert walang layoru ya ka jingshat shingbyang nakaraj maushut ka jingkren no uba bv remai ubade usketri ka hima sora ka jingkren nakalyang ki kli nong senchar do ba shambhalang kharwalang ka jingkren nakalyang ki mentri bat ki bakra do mentri minjurlang majau ya upaiem freeman sing sim
siem ke hima sora lakha ha ka khandre tere upanai no pra shia jar khandai spa sa husau ula long kum siem jong ke hima sora nadu usnam shia jar khandai spa prapwe borula shimti kum usiem ha ka por ba udang don lai phnyos nem karta hakaba ula sinchar yakehima la sapsaus nem kinthi hakapor ba upaiem ula klat no nasla pathe kata haklai phwe tre upnai risaw ajar san ula I no shadien yakakurem bat ki khon ki khti jau bat hakapor ba upaiem ula klat no ula don phrap ways nem kakarta nakaliang ka didi megalaya kalayo bansaki dalaki jongki khmat yakane ka jingpendep banle niam le rukom khaddo ya upaiem kata hakasngi jong kasan terek upanai nai weng aja arsan nadu ka yeng sa jong tat hadu bandara no bat bantang no ya kamet badang sa ha ka khpep thang sim ka badon hamau ki sim ha ka shnong pom so men tong yin ya sakhilang ya ka jingle niam khadu ka ba ishong kon ya usim ka hima sora upaiem freeman sing sim ibedal mang ha kani kamadan ki kursim Badan lang hari ke Jakarta pemerintah Imadai Badan lang bagi mentah Kikun Kiksiu Jong Ilit Payem Priman Sing Sim Bat Kam Tamme Yai Payem Marem Dor Sim Balong Usim Bahyat Pateng Bersin Pateng ban sensar ya kain kahima jong kahima sora Tunta sa sisin pat kayeng yang kini kapur Nagaliang jong kadorbar daga musim ko snongu di perarang ba hago kaya penbay Bangan ay si kentin akentin Kum kadak jong kangulat kasanglet Nakabantay yung kaying kikawon yung ipaim yung i. Kumbi kung yung khari kamahaday. Nakabayan taday ban i ino siya di. Nakabantay yung kirangba sinong. Kimular, kipator. Pat kikawon kihajar. Nalor kikawon kihajar. Kikawon kirayot ro. Kibasyong karipat karithem. Karimajay, kapur kanong dap kan keren nagijing yaday. Bari pa iyong priman, nagijing yaday simet kumuparalok, ngasong maladu sisya. Mijuyasyong bati, ang kandiat ngan sirmi nagijing yaday. Kagulang personal, nagijing yaday bati. Don atli ki AKA, di pabersa jengken mau, nagijing yaday, bakadorbar sinong peneng sinong. Lengkap ng susim tangi gini ke benda hagi ba ipaim priman sing ilale hagi yeng berbar jong kai berbar pedeng sinong menaba jadi ke yeng berbar jong kai ima 4 don 4 sim ada bantai ya ka makla ima habis nam prabu kendai po Baik baik, maka kajing alam yang ini lah siapa ki atli ki rai ki pagongsan ki basak jingkan mau kadu mentah meneh. Ya kebagi sim ki menciwa kimpat jule. Kawai ki rai kalong. Manadu mentah hagahima nama umjudan kali report iki jingkan jing dia kabasisya. Accountability but transparency. Kumtala ikut tegadorbar bulun. Hantai hagi dorbar pensionong bahkan donno ka jingmam tengka bagai jing pergi jing kenjing dia kabada ki jing tho hadis ni robibar bonsin ki kenja apakah hiyo ba kahap hagi robibar ke kenja bon kemde wanyo duna ba ka krong kanandro kumta istim Apa kejingan kejoki ke dorbar kelarai. Bahwa kesngiyo mak kahap harga rubi ba. Penong yaw no enrak no sedin harga sni saja. Bahkan ini kalau long habuk mentah kaya isa.
Kita sipun mak kijing dia kiba dia kiba kapok kijing yang kejong kiba yang priman irade. Abang perhat kalau lain pun tarik janwe dah balaya tu yang ada di perarang bak jangan dong kesenong. Manong mai pem imdan siu ila akhlak no. Kapan kan mau ya na. Iki kentien jong melong. Susutang. Ada baru om. Katanya kakain. Baru kesinong kesui. Dei orang bagai. Baru diberi biye. Ngasnya uruk manong kawai kekam. Kabay pa lang ba jong isim kena badan buram jongi pa maramdor ibala simban mi bujli ila penim sisisin pat kemaong umulong kin win kiklau sisisin pat kin ki imau kari gariti kabangim juya isyu kabanaduk kendai po kendai snam mensua naduk kapor kabatang yo roba sing sim kat kum history mangi gilang din mangi yui mangi penpau ke yang sngawo yang maram dor sim unu sim uwashimti ban mi ujali hakani ka jaka ka basuda wala nu em jong iu la leit no ndangi don ka pateng ban gi kmilti bangin yui ka step ka bofranai sa sisen pan kublai syajar ngo kublai Imslam hima seorang, Imslam pa im yang hima seorang, Lejok pa im priman, syakaduar kabau belai ulah kere epi, kublai. Kendiat kencot sapang ipa, kajing ada jong ipa kalong kepas kemha, iju senang jukrau, yang ikun, bangin long kipas ngauret, balik tips ngi bab baniat sipara, yang ikun kibran hasilong ru, im ju tingkai kapor. Ban puan ban keli pertau ya kalong kaman gajongi iju keren berbor da kasur ka bajam haba ya keren ya kikam kijam imai jongi bat kumju kikun kiksiu ki pasa kudim jongi baro nyenumla ban klet ya kini ki baro kiba ipai la pen inuk sayangi hakpor bidon ha hostel ru imju klet ya kikam hima bunsien ipan ya kapun baik kuat ban pun showface ban kli kam kijam kahima dei hadian bila khlano mengikum kayeng ngi sayok sngaw ya ta ka jingpha mensiem jong i ha ka bai juerap i kibriu kibaran kam ya ka jingerap jong i na kibriu kiba wan sngolam hayeng jong i pa iladu no epi manta ndai ngitip bo blai trai kanda utip khamha yaki eki baro pa khu blai yaki eki ba filale nam ta jungi menba pidang dan haksa pertai tulis sok lisan ban lek tak masuk cai klam kanu kajing sanur lang kerhu kado mapi ya imei yaki kun kiksio ki persa kurem barioro ki badang kajing dai ka bacan bapi Nangkat kuru yok siem ki menteri ki bakrau ki rayot bat ki kun ki hajar kaima borok kawai bakin nang san ha ki kam ki jam ki ba ki trai baro pa to song san ka chaka blai trai kan ra ulamang katang da ka jupi wat om san su sa sien kadai kasngi sanam kabangi penpau sya keperthei bakar kom thang le pen khuy ekis iem kahima sora kamdei garong yepan
Andai kalong ka prepare sibun nakan yam karukom kombi nujuan nakibe pat hapo kani kari khasi jaintia jongi bayem priman sings wat pila leitno nangi ikan mau tempang ikan mensia masbun jongpi kiba pim jubeng ya ulok ya ulak ya uthap ya udap ya upai kenuk upai trap kani kecing sensyar jongpi kabalak palat subway snem kacing ya lenti jongki snem kalong kanong muna ya ukun uhajar hi barok kawai ngimla ban klet bayem priman sing ya kacing buat renti hak sensyar ka administrative ka kadar ka legislative bat kebisar ke juri bat syuru kumbang yo i hakini kisnem ki badang syudap ter piwan ra sa ka sain perkhat kosmos kumbaong hakak tin nong way ka political philosophy usiam umper lada day umau kahima ukit urit ukraw kumbang umelung susutham hakaba ngilayo i hakiba buan ki khep ban syem yakino kino kirai halor ki mat ki jura pita khot da kador bar hima rengkat kacing don ki bakraw ki menteri ki khun ki hajar syuru kalong kanuksa kaba ki pateng ki paket kin buat da kaba suki ya ki rukam pipen kala dostur hadu bakariti kan kelaan yapi bayam priman sing laju nam da usiem ukme bat kan ikat theo ba usiem udan ka jabing ban perkhat bat ka do nut ka basngau udan ka main sinrang kum ukni ban bisyar ya khun ki hajar ha ka ba pensting ya ka khia ka shon bat ka main kan thei kum ka kme ka ba kaduk halaka pene ya ka pang nut ka pang nam nakaliang ka shnong karai kenthop kumba shispa tali hapo ka himasora ni kerman scam ba phi pa priman sings baladon na slender jongi ba pin kurkhu kardo yangi kinong penyat snong nong senchar snong ba kenyai bai kenyai renti khnang ba kanon ra ka hima ka ba suk ka ba sain ka ba phu ka ba phieng ka ba roi ka ba pa ka ba pahu ka ba pahai kentang yawai ngai ka duai ka phirat ba upayem priman sing naga kurs unlek pensyong syok song sain bal laki dot kia kajing sem kajonga ha kajing don kat ha kajing tray kum kinong sansa kinong bisa kinong peniya ya kahima ngasem maus ujangi usem priman sim longs ubalayai baniyalam ubalayai ban tha pat ban peni ya kelenti jong jing peniyai baik peniyai renti ya ka sansa ka khada tenaman bangai yang hangne ya ka ban kren nakaliang jong ki menteri bat ki bakra ngasngau bangadon ban supong khendiat habede bat krukom trekam habangi peniyai ya ka dorbas ba kum ki menteri ki bakraw syem bah kalenti jeng yat enti jongi habangi don ha jing sensa ya ke hima kum ki menteri ba ki bakraw syem baus rangba jongi priman sing long sha ubla ai hangi ka mensem ka bakraw nagamta ban pen kraw ya ga jing yalenti jongi bang pendep ika kam hakasin syar ka kadar hoy umla ban len ban umla ban lai habangi don ha ching sun syar ngi kendu hage bun sen ki khap ya ki jing sa umdum ha ka ching sun syar ngangek pietip baro bauneus udeus ubla mat haki khap ki khap ya ka jing sha pensange tuikam kabikot ka suspension anrei ni men pat kum ki bakraw ki batri rengkat ukun uhajar hapo la kahima baus walau don ha ka benta pun sha pentut hateng ya ka sensar ka pu peniai
Nei kayat baik rinti pat nikmen pat bau sem upat yala ka khet hadu kisni ka klimbat bakadu bola klat do nakani ka pertai nambar kata kum umentri ubakra bangadon baniyeng hakani ka por don ya kamen sem duai hakmat jong pi pa em ba pi don lengkat bangi hakitu isnem baro kalalong kecing kurku kalong ka bor yangi bangi laban peniyaj baik yaga sensyar ka kada bapin duai bapin purak bapin kurku kurdo yala ka it kahima yalo khon uhajar urayat yala ki bakrau ki batri bat kham tam e yala ki jong kayeng sem bat kukul sem kabadai kahok kabenta jong pi ya gaban her pateng ban bat ya kani ka khet sem ban beteng ya jing sensa kom ba kadar hima kala de ban rai ban pensem ngik milenti baga jing peniat hak deng jong kani ka por ka sa na ni sama daus em ubat mai ban simti kat kom ka jing ibet berkarai ka basem bapin aibor pin ai mensem pinyalam da ka mensem ngau krau kenang baus em marem dos em pasimti yang ka khet ke jong pi unai yo ka bor ka ba krau pan pensem pan pen krau ya ka sensyar ka khadap ha ka jingdon kat ka diang kamon jong ki menteri ki krau ki peniya ya ka sensyar khadap kipin sko yangi kehima khasi ngidang bat ya kesensyar khadar harengkat ketip riu tip lay tip hok tip sat kum kejat ben riu kebatip bat buram bat sngongu ya ki badang im dangsa hakani ka perthai bat buram ru ya ki balak hlat no ya kamet jongki badangsa ngidak hen kuar bat hen buram bat ngidak hen ru ya ka laj met laj ya bat da pentep ru ya ka nyakha nyaman kikur kijaj ki parashnong parathau bat baro ki badan ka jing ya dei habaja kum kani ka jingja ha ka jing du ka jing yam ka jing klan no jongi pa iem Freeman Sing Siem kalong ka jingdu ka bakrau tang haki ar tayo menshwa idang fun yang yong pa iem ngakwa bangan ai pi ka wei ka kwat leng kedop ka bansa jingkan mau habai dei bak sensyar khadar nga ong i pa iem ap ngandawan hi stora ngandawan hi siyeng jong pi yong em pa iem ngandawan hi bo office jong pi ngandawan ai ngandawan syong ngadakwa syong ya khana bat pi henre ka bas ngusi ka long baha ka lai puwe terik jong risau arpo arpusan luo badum ulawan no ba ila shim no yi nakani ka sla perthai kendiat ngaru don ka jing benut banga ngakhlem yo banyak kendu i hakitu gisngi jan banga datip ngala wan kloy seni sepo sora hakitu kisngi ba idang fun mi kalong ru ka jingdu ka bakrau khamtam yangi ki parakli nong sensyar khamtam kum yangi ki badang kham kena hadian mangiyui badadon ka nu ka jingyalang habang ngiyui ki kalong ka e ka ba sngau sngan kita ai men siem badru kita oma pi ke samla pi dei bantre bahok naka benta ke hima jo pi wat nam ailat baki wei ki ar ken pin but nam ya pi hadian habut ti hakani ko por ngada ai kit bok kit ruang kham tam ya kas yeng kasem ko jong i ya ki khun ki ti ya ki khun ki hajar jong ka
hima sora ki balaya don lang hang ni ki bala pensingan lam ya gani kasngi ka bakerpang kasngi bakrau kasngi ka ban lej on thang no I paim Freeman Singh siem te ngakermen bai siem iban betang I paim maram dor in bud ya ka noksa ba ka dinjat jong I badru ya boro ki bakrau jong ka hima kentang ya wai ublei trai kan rat un pediang hun ya ka mensiem bakordor jong I paim Freeman Singh shala ki kur ki jaj ki kha ki man ban bam kwai hadwar ublei tang ni ini kentien iba hindiat jonga kublei shibun kublei shejarngo Islam hima sora kublei ipa jongi ilong yang apa kalau mau ikut cingdu ke bakrau kum uparok paras ujutrai hari kakam kamsyah Bayam Langba pementang syuak mencisni Bayam maram dor Ipak ke kubur ipi Ba Kecingitrai Paras Kedon Haman kipor Penyetrai Kumluan pene Man pensah Kumlo ben senchar hop yara ka hima hala ki chung ki benta hoi yali thu nga ki don kat tu kat ni lamar ka hima khairim bat ka hima sora ki don ki puot ki ba nya dai lam kum ki long mau kliau bat ki long mau lam ka ba da ki peu snem ki don ka chinya ka cha nilai keren ni lengkap Islam kena benang ni bagi payem nama Islam kena kongasuang penting api ide atau dikirim jonga ipara juga iwe isyong ipara jonga ya bos begitu bagi payem orang pak pemerintah kejepi isyong ha bo nong krem atau isyong jonga Tengah jam apa ni? Tengah cuci keren, nak kapor, nado mengarong kumuldo jokrai nongkrem, mentah, lasi plasnem, pergi lapat musim kena, ilong yang ngem cuci orang ini, kumuldo, ngar mau cuci kumuldo, yang ay orang kumuldo, pergi ilong payem, ini leh no, kat kum kecuk bermentah, ya kiba, lagi peu snem, kecinya don. Kecing gajah para hima para senong para thau kata kadai kum yupen kadai mau kuliau pat kisnong maulam hoi hangno lo kikam senong kikam thau kidon ni namar bangi kum kidong sanchar nadu ki bor mansya ni sanchar halo kaliti ka hok khandai pu khandai snem yo biang yakani kalong kay kapa sitong tekani kani kubur na ipayem jokai makharim ipim balijet sing yong letsok payem primas shadwar jumplay na side na thau mapi nang te ba kan bet kan biang ka hima jong ka bri unyo te barakwi ki lai bo ki khat atloi ki nang itali na we shkapor Cakap pat, kumba pijudon ha kecing secar jong kiparas jong kani kari kilai paus Sanat lane ki pen scam acting na kdes konsel ha ka khasan tarek bnai nailor khat khnai spa prapuai bar ha ka khan reo tarek bna basan khat khnai spa prapulai la long election JSA mangne badha ke jingele election usem primanu job persya no ile persya ju bade border sing usem yo south ndeo bot border sing yo shibot na ke san pulai bot
bat kum tahu le job de basok bat long usim hadu bonu klano ngasya muni usim ude boloi loi bom jubonut bom don kata kemesim ban penher kodiano inor hamai kenu yu ngasya mude ubri babiang meni trilang kum tai trilang no badu long khot jong kek dalbar jong sim ne do arjar kasan men do arjar khol long sekretari jong imasora bar hajeng syam jong hajeng trilang ngasyam ngam nem yo sim kom ne usim ubrio bashidur ubalang bakhoy basngur kom kaum da phibo habitor basau long sao da phibo habitor bajengam long jengam da bitenang to kami kom sngur bade nione ko muni ubrio tenga karman bagane kasngi kande kasngi kapan kesel thea ya kahimasora ya kari berjaj ban reo gen aji slur ban penne ban sa gen ka culture gen kreatif dostur kebai tiang kebai tenat kebai songkon kum ke federation habagidon hagidorbar bunsin habai payem freeman sings iem idon ilalong kum ikpa bedeng jongi bat ilalong ru kum iwei na kijing ai bad ai jingmut hangi kum ke federation namar kum ke federation gidon kikam ki bakrau ki bangi depan pendap ki bangi dang depan but dien ki bangi dang depan penklan bat kumta ka jingdu no jongi ya kis iem ki balong kum ki kpa jongi ki bar kham shampang maniangi sisa ka lalong ka jingdu ka bakrau bat ngam ngalabanoru kalong ka jingdu ya pi kum ka hima hibaro ka we badiki kun ki hajar wa ngalabanoru ba ka jingdu i ka nomlong su ka jingkut ladi ka jingdu jingkermen hendrei ka nanglong ru ka jing ai men siem ngalabanong ya ipayem maremdor ya pi ki bakrau ki batri ki kun ki haja ba pinang yo ya ka mensim jong ka jing e man trai met bat mensim na ka bental ka jong ka it ka hima na bental ka jong ka kendau ka siap ka ba ka federation ka juyale mat ka por kumno bangi kum ki hima kasi ngindon ya ka jing klan ha ka bidei bat ka kendau ka siap ka riti ka dustur kumbang ilaya sain bat ka sorkar India nagaliang jo ka FKS ngimlaru pan klem das ngo sarong ya ka hima sora ka ba lapen mi ya kis iem ki bakrau nado kisnem bat ki postnem ki spatsnem ki balalait no ipayem financing iem ila ino alese shibun ki nuksa ki babha ki jinglong ki babha
kidak kishin ki baba bat ni hapi kum ke hima sora hai paim haki bakra ki patri haki kon ki hacha ba phin bot ya ki nuksa ki jong paim Freeman 6M ila i bat ba phin iru ya kidak kishin nang ne shakmat ya gabai paim ila i hapi Kejingyap trong paim Freeman 6M ngioi i ki bubun kijing hikai ki pemila penbut ila mempertu penengkong na kita dalam kaswa kejingirap ki briu ban yang kijing berkat ya ladi nilai penduk ki bun ki nong ilang ki berper ki berkat swa ya ladi kejingyo kejing mentoy kejing kwan ladi reho pa paim Freeman 6M ngemi i kata kendebru bagi iru ha kerkom trei kerkom sensar jom paim Freeman 6M bagadon ya kejingilam kebesisha belong kat belong kejing perkat kebakongsan bakmatam kadai ya kehima hakapur kejinglong 6M jom paim Freeman 6M Layo pari i kibun kijaka telah penbet lesi luput usam banganes kamdu dekata kejingilam khmat jong ipaim Freeman 6M kibawan kibabun hadin kinla penle kumjo kowe kejing hikai ka kodor ngayo na kejing itu itau di ipaim kelong kejing snole umdei ubriu wa he Berjerong kereniang mendai beriu bahaya kesur ni babun kiftin bom natib kiftin selit dari beriu batrai dekam walaupun iru ya ke akor ke burung bah nyiman suwai ni asngau aslam spang tak ke akor ke burung jang ke sora entah bahwa ipaim lalai no nisa stang kejing kemau paningis kamru baka burung kebakrau kemengila menai ya paim Freeman 6M kereban bud ikta kin kusau ki babha kalau ayah kemajungi menini bud lunti bakam baha syuk ya kai kubala ayah ni to ayah bakam sim jong paim Freeman 6M penlet kejing sup kwan gulai tu ai ba kajing yelam jong paim hak por bedang em kadang ai bur ha terkom le jongi ki babun hadin shwabon song aku akan berkemau pi ko kajing ong jong riu krau na seliang keduliau ketin bong tin pareng a true leader does not leave behind riches he leaves behind legacies Unong ilam bersisa, umi sedin ekspak apa, henry hikmati kebajanai, pengangets kem, yakini hikmati kebajanai, jom paim Freeman 6M.
kiba bun hadi tungi yo ban bun ban le kama susu rei sijarno kani kapor ka bamenta kan pen kendit ben rio bat kan pen yang skor ya gitu ki briu ki bajuong bagis im jong ki hima khasi ki bamenta ki dei tang ki mrau jong ka district council ngaju sngosi ban yo sngo ya kani ka kentien henreng akwa ban kremsyai ya kani ka por bagani ka benta ka bamenta la pensyong no rem hakilai teli kiai bagata kalong kariti ka dostor kaniam bat ka history ngai kublai kerpang ya imaremdor bat ka dorbar kibala ban pelong kambiang sasisir ban penim ya kariti ka dostor ka district council kamdei kanang penkain riti nrei kadei tang ka custodian lani kadei tang ban penne ya kariti kadusta kani kabangialum menta kasni kaladei kabala pendep ya kariti kadustur la pendep ru ya kaniam karukom bat kadeiru ka history kabansa pateng la pateng hadin bangila klet ya ki khandai teligi snam ki balalek no ka kamram ka zonga kalong bang adai bat penne pen scam ya kata kariti habaka hima kaya kendu ya ki jinge habaki bakrau bat usim kiwan hapdeng ki jinge ki babon ngamla ban suset ya kesentur lare ngamla ban susong klikti klem da kner ya laga jong kti naga banta ban pelaj ya kita ki jinge ban ngaloong ru bagasnem arajar kha khandai hakapor bai paim idang don haka suspension ngala yo ya kalat ban kentiu biang ya i haka khat kajingla jongi haka to kopor ban kentiu biang i ka khat kalong badai kajinglong sisur kajing i kadai kajinglong red kajong i kadai kajinglong lakloi kajong i ban ya penbet ya kinu kijing bom ya sautu jingmun bala ban wanra biang ya ka sensyar ka khadar ka ba syong suk syong saim hakani kima kisnam jong ka jinglong no bikhwat ka jonga ba paim kinsa tang kijing kan mau ila ai hangi ya ka duksa kababahaya kababaro nilai pertu takadaw nga juong hakum kini kijat cingkren ki bangajuyo ban kren ngiyong bateng-teng yu briw ngim jula ban itu lani ngim juya pertu hakapor bagidang im ngim ju pertu hakapor badang im ya kajing bha kajung briw ngim ju itu iki kam ki bamha hakapor bidang im Nri teng-teng ondala khlat ngila sedang ban suthu ya kajing kordor jong kajing em kajong priyo kajuk kani kapor baro ngibadan haningi suthu bakat nu kajing kordor kajing em kajong ni urang ba ibabun kinong muna bagi mati lale kinsa tang kijing bako history kalong kumbakadon kaktin kabaong tuay
ya ke burom ya ubadai ban yo ya ke burom. Bahadin kendai teligi senam nilai iya kani kajing le don burom kabakum kani. Ngam tip hadin kan pau senam syu. Le si yanga kalak pandai ka siang ka maningkong baga siang ka bakhadu. Kabangani ya kani kajing le don burom. Kabakhadu kabangakwa pan kun. Kumunong mikmat jong kani kathai. Ngan ai ya ka kitbok kirwang ka kerku ko krodo. Bangan ai ru ya ka jingi trilang. Ya ipaim maremdor sim ya ki bakrang ya ki menteri baru. Bakumbang ala ju ai ya ka jingi trilang ban ipaim priman sing sim. Ngangai bangan akaliang ka jomaru ngan ai ka jingi trilang. Nginang ya biteng. Ya kikam ki babun ki badang sa lesi ke bai paim ila ishadir kasora mata kasi ka phai biang sa kamenor wan na kaliang jo kamariang ru kari jo slap kari jo kilo baro ki bon ngani kasi ki saki ya kadur ko basisha jo kari sora nagaliang jo kasip committee ngayang ngani kapor manpun pau ka di snolam Nakamta kahima sarahi barokawai berkumjuru namta kaye kasam jogi payem Freeman Sing Siem mencisni ya bangawan ketika ye ke benar operational nagaliang jogi isi kala phaingang ya kendo ye gorem jogi payem ye kikon ye ki persa berkumjuru ye ki ramba jo kahima sara kabreng gasai ke itenan rei mata kasi kalong kumni bakade gede shisha kadur jong kahima sara Kani karak biang yang asyik South Aslam Mansua. Hagapor mengenang sang kelas 5 ang tiya po Ramkrishna Mission ng mamulu. Kani kapor mengia apply scholarship. Ngalalik kelang-kelang manwa di gazetted officer bakin sign dia kata form scholarship ke jonga. Kado ngalapoy hagapok office jo ipaim. Ipaim ilong nga kumni papa nga tu usim mamlak man sign yang scholarship. Kadai tangki officer. Henry kata kapor ipaim ngan sign lang sign. Badan baba pinyo ya kan ka scholarship. Bana kasinam bababut ngala yo shisha ya kata ka scholarship. Lalu to kapon ngala yi ya ka jenong rang ba ya ka musim solam ka jongi. Nagamta ulog ulak. Kipor kilaya ngala ka do pun sien ba ipa iya ka jing trikam janga ko mna to kor kubor. Baka sien ka bakadog ba ka do ipa iya. Kaya kapor baka thai sora kadon na ka jingele bandawa ka jong ka district. Akan mau kata kapor kemuai ni kita ke komiti Mandawa district, dari paim, dari ki menteri juga hima sora, ki beliau mingi keleng ki senong, sekitar karena senong baca senong ki menginyam tep, dari paim beliau mingi balik pensha minyak kendu, iki nangilam senong, ya ki pai ba nong senong man pensha, haga bedai bagande ke jingile jugi manyo ke jong ke district, dari paim ru Ibrahim ya ke jingket kri, man perpoi ya ki kro ya ki kubor. Sekelang kisnang hamal ki por ki khap ka mangingi dan kam ke komiti wajah kendu ikini nam senang berkipai pak. Kublai sibor apa iem ya ke musim ke jongki bapin syakri ya ke jongki kuon ki hajar. Kalai poi tarik urisau jong news nam pementang kalorong sisa kasngi jong ke jingdu ke bakrau naga benta ke himasora hi barokawai Hagabau lo badum ulawan banka. Hagabau blay ulai bet ban simtino hi shaladi ya ipaim Freeman Sing Siem. Barkendiat nyoi ya ka jinglong jingman jong ipaim Freeman Sing Siem. Nyoi de shisha bolong shisha utaus iem. Bakup ya ka jing soret Ubadan ya ka jingkit kli banagaliang ka jonga ka jinglong no mikmat na dus nam alja khat pra ngalap shisha bulong sim bakloy ban ailem ya ketika diang ketika mon ban ya trelang ringkat lang nagabenta ki jing thmu ki babha ban kentiu ya ka ne ka hima sora ka jongphi kham se jong shushu ko wei pakoi ka sngi bangiyo ban im hakani ka strapper thei
Kajai ka jingkar khu ka boblei la aina ka khet isnei ka jongu bangi sothu ka jingem ka jongi ka shong ha ka jing penyai ka jong blei na jorong bangim dan kintin da kumoi pat handrei ngin hap tingen barkaju ko por na kaliang ka jongi ngin hap shania ban hap dan ka ta nongrem ka baskem baga jingem ka jongi ka shong ha ka jingi penyai ka jong blei na jorong ta na kaliang ka jonga ngashim ngani galat ban ai ya ka jingdoi ka bakerpang naga benta ikurim ki khon ki kti ki bhayeng bahasem berkumju ki hima baro kawai boblei on ai ya ka jingsup ka jingtingen naga benta ki mensim ki jongphi beringin duairu boblei undon ringkat berka mensim ka bakoldor jong ipaim bain poi ka basuk Syakata ka jaka ka boblei la penkre kerpang na gabenta ka jong i. Lejsok pa im syadwaru blei klem ganu ka jing sanut ban nangai kerku ya ka himahi barokawai bakum ka hima kanang imslam bar kanang kiu artet na kawai kapor syakawai pan. Squat pensong pi ba ka jing long jing mama ka baskuat mesim bat ka jing long lui kata ka long ba dapat poi mano pop twist sim la dari ubarit la dari bakrau bahe tang kata ka wei ka long ba im jukwa ban pensusi tang kata ka wei ka long ba im jukwa susi yano ru ipenhun mesim baik kemati wa imama ila pendap sipun bat skawe yang squat bandong rui habang adan habat iru yang kidan kikam ki belasa mar bai isa mar weh ti kipor ki beladap bang benba idang dan empat dan sim kena ani tu ipi ngadang supoi wajar kan reu Disember te hai to kipor hadian bengilang syong perkhat yang kini kikam janji-janji ke bangsa i air da galis kemnung ngin le te Henry Masih ong tang kawing ong mama pidi mapi banyalam yangi kemno bangin la ban serpot serpai ngila bangin peni ya ton ya ki kon ki hajar bat kemjo ru yo ki para sim kanang ba ka jengye dei jongi kalong ka ba ya ton ka bamdan ka no ru ka ban ya pek perman menen pek sniu bat kalong ru ka jengye jan ka ba pras iem banya borom bar kaliang bat kemjor bat ki wewe ki klien susar aku bat penkut ni kepor saisien mama lisuk lisain wanum sanut ila ka benta ka ba ngi hang ning la pendap lut topi kur do hiang sam jongpi ki kon ki kti bat kemjor yangi ki kurs iem bangin nang yo kamet pasat klan sibun ku blai sibun kani nga penkut ni kepor ku blai sibun ku blai siajar ngo kene de kasngi kabakrau hakaba ka hima sora ka yo pendep ya kene murukom hakabe de ban thang sem hoj ko metep kene ban yo ban thang yo sem sora kala simpor hadu khandai pkunai snem menta bangin yo ban yo i biang kumne balai yo ban thang biang yo sem sora ha kene ka jing khlat do jang sem priman sing sem usem jong hima sora jongi teng so kene kalong ka puram bat kajing pen KM biang ya ka riti rustul bat kajing penbaik berhenti ya kinem girukom jong ke himasora ibaragawai kumangani por lo dum lawan ka ya yang sem jungi kajing du ka bakrau ya yang sem kaptam dadu no ipa
belari ila sumar yangi wat mengiru kikun gilar ri ila sumar i hadu khlemar bindah klan orang ni nak salah partai rubidan handa sarat ru ngatrai para ilahun kaman siem ba im sandut su kawai ngaswa ban kentu abini ipayem ibas tmai mata in penyat ha ya kahima pakalong bayai bay anti barki menteri bakarau rukumjo Like sen kalwel nakhat ya ki nung shat masti kiban aingu aidam khattu ya isem dang ba lak lak no nak terpekat isin nusteng nanusteng ibung hajar nusteng sngoba penkloi kat ni pi pai ba ki kon ki hajar beleng ki wan saki ka dau ba ka long ba khandai phonai snem ngi kham yo cho ban thang siem te ka ban kong hi sngoba ngan ai khublei la ni ai ngu ya ki kon ki hajar kham tam ya ki khlit husyar ki menteri ki bakrau ki badan bantalang ha ni ka jing ya snok ti ka ban pendap ya ni ka ngu ka dem ni ka thang siem ka ba long ka matak sngi ka biai bai renti te nga ai khublei ki porok ki kun ka jar ka snok ti lang bat ngit scam ba ka ni ka jing ya don bantalang jong ki ka long ba yai bai renti bat ka ba job bat si ka ni ka si ka long ka ai ka banta ka bangin nang ni sekmat kam de ban kut tangkat ni bat ngendang yai peteng banai perskam shisho ai ka bala chulek ki menabarim kat bengila ndai bakari ti rusur kadang ene bakadang kirosong kadang bakari bak jai beriu kaptam nani thima sara jengi bakadang kio bat kadang ne esa bat hajuk ka poru sngo ba kumsiem hi ngan tu yaki ba nang ni sikmat nyai trei rengkat lang bat mitri bakrau ban yate ke hima ba khnang baka ki khon ki hajar ki jaka puta ki put ki sam kelong bayai bai resti kin suk esan kin palai musim kin nomdan kanunu ka jingi shurt kin ya le para markinti te bat kathong kalong ba kumnu bani penbai khnang ba ka hima kin long ka bayai bai reti kalong ba kio kan yo ro ka buram